but kala ongro shapanga jingim jongo Francis Xavier bakoin ba kat ba udang ya sha rinko jonga duria kamda me hagatain goa ushaid ra kawe ka beje bad ushaid tid ya ka beje kadba ki brio ki yosngo ya ka beje kadba ki kinna ki yosngo ya ka jingtir jonga beje kadba ki kon samla ki yosngo ya ka jingtir jonga beje kistang ban maresh awu Francis Xavier bakoi bad kadba ki yalum lang saudong jongu ushaid yalap ya ka kubar baba ka jingtir beje ka jing sawa jonga sur jongo balai hakitain bam tre ban pedang ningkong henry ki brio kila ai ti method mensium nagavinda ka gospel lemba u Francis Xavier bakoi kane kalongru ka dakashin jonga jingid ublai katcha bangile ni de balong ki batit beje omde dak beje ka bangira henry ka jingim jongi kade balong ka jingtit beje haba pigi longomi longopa haba pigi kon samla haba kina barit baro haba pia sharum shaneng pide balong ki batit ya ka beje tit beje jonga gospel ka jing sawa jonga gospel kade ban pau lemba ka tin ka ba pikren kan lemba ka jinglong jambi haba piade bat ki parakina haba piade bat ki para longkobi haba piade bat ki para longkopa haba piade bat ki para samla pide ban long ki batit beje kat ba ki bru ki iapi kide ban wan tur shapi namar kamina pi yaka jing sawa jonga gospel jing sawa jonga jingidu Chris bad kata kalonga dakashin jonga jingchap but kunjurang yosngo shapang u Francis Xavier bakuit ulalaban ai ulalaban pin baptist bun gibru kashaba ulalait kibru kila turshabu but ulayalap yaka gospel but ki koloi ban pediang yaka baptisma but kila longi nombudu Chris nagata kadau ha katain gowa baron gidon bun gi kristan bad namarba de lempa ka jingelap jongu ka kristan ki number jongi kristan kila roy na ki ka banning kong kim de kristan henry ka jingidu Chris kala pin klang ding ya ka donu jongi barro de nagata kadau na ka keti kamon jongu u Francis Xavier bakuit kala ra shaka Vatican kila bu sha Vatican kum ka relic ya ka keti kamon bamput jongu ka peni shai ka dar bad lemba jongu bun gibru kila yo baptisma